Kaseng Auto Driver Umran Diary Snem and Honor Association daga jingkemen kala Rakhe yo maumer jongka jingya lenti jongka ubala arpo san Snem rengkat bat ki Longiing ki Kyrduh bat ki riu temen lemru bat ki jingpen kop buram ki arngut ki khon samla ki badang puli bat ki badan akor haba ki shong auto na Umran shom Snem. Hakatay ka jing Rakhe bala penlong haka arpo way tarik no pra hajar arpo katay ka seng hapo ka jingilam presiden jongka uba leasing war dekhar kala sam degi kombar kop thia shiki Longiing Kyrduh bat ki bala temen karta kata na kishnong nong dausau Umran Diary Umran yang bernai bat parila bat kadong sok bhala hanong thamai. Haga program ba isong kon lawan bansaki do ba sunshine makri ko mokong san rengkat ka jingidon lang uba Rocky Marwen sembut kong san uba W shooting in charge ka police outpost Snem uba LM Bina rang ba shnong uba Edi Karbani uba Pateng Mersing bat kiwi ki rang ba ki dukhat ke te ka seng ki longkmi longkpa balano gerta ki samla shenrang bat kentei bat kiwi kamdei ke besuk yang iki ocean nasu nabat ikam seng balang masuk ba kamsuk habang itol betre ngabat ikam auto ocean nasu bajenjar ba hapen biak iwi pa iwi na glass school nadu kitimen kisan ma na apoy sa kapor kajing ikran ni ikran bagi pesendar penit petang lagi naman kadai kamoto jengi gelong imban sikri ipeba kata gede getong kamati jengi udrai baroto kalau ni imban sikri ya kiwai pak kumbaya longlang kiwai pak Kasturo kuba keren ilong kami mana ibadi kimi jongi ki wena ki driver ibam dochu ba kami ka ocean jubi kadon benta habubun rukom umdai tam ban benbet kembiang ki drivers dan ki owners ocean umdai bedan kanu rekam income yak kedik ocean bakala don ketiba na por bangaru abang ayat syurum cheneng abang dan ki ya bermai bagi ya teli bagi lagi di noki kam ki teli from ki ha baide bekam sosi ne so baru bat kai kan hiro ba kai bai ba shooting yong mene isar shooting kumi officer bari in charge of police outpost kujungi pomsting but ngale scam ba ki polo ki badan lang hindi kamtam ki drivers and owners association ki la sothu but ni deben shimkhai kataro nomor bah ba khatu ri gadi gakam kot kamsla ba tin bank yang kamtam isketri mo jadi ben shai bhai gini gi drivers jungi nomor pun di potsuthu ka rule ka ani ta ka fair kam deshu committee ki port go michwa minta ka along restriction ka bun but ka loro ka along compare ndiat deshu ki port go michwa inongnya auto rengkat ki try jongke ki auto ki don ha kini ka por baga jingdap arbusan Snem ga jongki ka jing angnot ka jongki kalong ban syakri yangi upat ba ha ka jingya lenti arbusan Snem kum kinongnya auto bat kum ki try auto don shibun ki jing tenju don shibun ki jing laha kadai ka rukom kamai laha kadai hakayat lenti bat laha kadai haka jingya lenti ka ba mans lakas ni kum kita kinong kamai auto wat ong baka kamnya auto lane wat ong baka kamai auto kamdei ka kam badon burom Henry kano ka kam ka bapile nado ka mensin bat kano ka kam ka bapisanya yo blay nong bu nong tao baki kam ki bale mapi lengba ka jingsanya jong pi yo blay ki dei ki kam ban syakri